Ka HNYF Ri War Mihngi Circle Pynursla ka la pynpaw sha ki lad pathai khubor ba ka la ju ïoh ban shong khah khah ha ka jingïapyrkhat bad ka company kaba pyntrei ïa ka surok ka NHIDCL ba kumno ban ai jingshngaiñ ha ka leit ka wan lyngba na ka surok NH40 Shillong Dawki Tamabil, khamtam ha ki bynta ka Laitlyngkot bad Lyngkyrdem. Ka HNYF Ri War Mihngi Circle ka la ai jingmut ba dei beit ban buh noh da ka street light khnang ban ïoh jingshai ban shngaiñ ha ka leit ka wan jong katei ka surok. Ka seng ka la thmu ruh ban wer biang sa shisien ïa ka company kaba pyntrei ïa ka surok ban shong pyrkhat biang khnang ba kan ym jia shuh kum kine ki jait jingjia ba sngewsih. U President jong katei ka seng u Bah Alvinstone Khongthorem bad lem bad ka seng ki la phah ka khubor sngewlem sha ka ïing ki lanot kiba la hap ha kane ka jingjia ba sngewsih. Ai ba U Blei un pyntngen ïa ka mynsiem jong kiba la mad ha kum kane ka apot. Nga Vice President jong ka Ri War Pynursla Circle, HNYF. Te pynhu na phi na ka jingsngewlem te na kato ka jingjia ha Rngaiñ, ba hap kali. Te na ka liang i ka seng kwah i ai kata ka jingmut kane kata ka jing ai khubor phi, pashat khubor phi na ki company lane ki media ma phi. Ba long na kine ki company, namar i la i song i khah khah phi meeting ngan ki. Kyrpad na ki long bong leh janai na ka surok namar ka palat dum palat ka surok i stok khamtam ka surok long em ka jingeh na phi. Ha ka ko ka hiar ka paidbah. Tang mih kata ka jingjia, jia ka hapoh 8 baje, hapoh 9 baje. Phra shiteng na khyndai duna kumton. Te na ka liang i long kwah i bong pashat na ki bong ai khubor lem phi company bong huthe i bong pynshai long ai jingmut na ki bong biah kita ka light ane ka street light. Nton. Bong kham shai bong ïoh ji ki paidbah ba ko ba hiar. Bad khamtam eh long bong beh ki na te ki tang duty. Kat ding em kata ka por ka bong ki pynlait ki na ka por bong pynïaid kali. Ka dei, ka dei. Te kata hi bong ten than kwah te kat ba lah long pashat lem phi khubor na ki mo. Ai jingpynshai khnang bong i ni shong ten shong biang i ro na ki khot biang ni company. Te ai khubor lem na phi na ki na ka liang ka ïing ki kurbah em bar banyang. Mo. Kurbah mar banyang mo. Hato la ïa em lang ki phi shi khian shi kti ki shi lok ki. Te na ka liang president i u Bah Leh, president jong ka Ri War Circle HNYF. Te ai khubor na nga hyntan bong pha ai khubor sha phi mo. Kane ka seng dei na Pynursla dei. Ka Ri War Pynursla. Ri War Circle Pynursla. Nga bai president no ka dei mo. Hooid, to, to.